Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kinong hikai school kontrak kiba hikai heki school sorkar kila berngam ban penlong daga jing sya tangan hakamat ka yeng sa jong menteri rangba ka jilla Konrad Konggal Sangma lada ka sorkar jilla kam khot yakren yakinong ilam jong ka seng hapo artayo kani ka jing aipor jong ka All Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kalong hadin maka sorkar kala weng kam no yaki nadu ka khat santarik ubnai no pra arajar arpo Haka jingnya keren mat kilat patai kubor haka las ngiu belai jong kekat pratarik ubnai naitung arajar arpuar u presiden jong keseng uba birbor yang tem ulayat ho bagi nong hikai kibala sya wengkam haka sorkar kim don la shu de kumwei pat baraka jo kapor ulayat ho bawat kinong hikai school kontrak kibala pas ke examen Meghalaya Teachers Eligibility Test ne MTET makiru kim shimla sya thungkam satya na baka snem jongki kala tam Yakarta thungkam balabo de sorkar Hadin bangila Don Hamadan Malki hosnem arjar phoi nadu lai phoi trik hadu khat wei trik jong snem arjar phoi ila khot yangi sekejing kren alang ba isa dipi walang haka khat artrik jong banai ba saw arjar phoi kajing kren bar usar dipi walang kala penlong yangi bangin hat jendat no nagatuka jing kren bat ka daw kalong ba ke jing kren ki jong ke ba kta bha yangi kawai nagi jing kali ka ba usar dipi walang ubu yangi kalong ba lada pidon haka syuki jonga menta pinle kumno yanga te hal tu ka por ngam juba ba te nga kali na ka eka solution ka ba khadu ena ka banta jongi kino ka kontrak te na liang jong ong chai bom don solution te de na ga daw ha bom don solution imantoi ban syong hang ni im impact ka pajinda te hang ne antangan jubab ya jing kali ka bau sadipi walang ubu ahmad jongi sar lada pidon ha ka chuki jongi kino ka kontrak kiba ki khun ki kti ki kwa le school ki kwa ja ki kwa sopti ki kwa ya ki jingbet jingbiang kumba ki wei ki khun jong ki wei pat ki pramajan ki kwa phiphin le kumno namar kumbang ile tho hakisnam ki bradap ki khun jongi ki la do le school ngila mar ki jing yangi la weng ya kam ka bangi la trei nadu warjar arpho snam arjar arphoi tela pidon ha ka syuki jongi pat pinle kumno nga ong shai lada nga don lada ginoi kai contractual teacher kidon ha ka syuki jongpi in penbai yang jing ki jongpi nga ong tang kata nangta hadin nangta ngila perchang thau kilat kilanti da kilanti ke bajai jai ngila lai kendu ya chief minister badon burom jongi riusin hisin hatura Hisin ha office rekam jong sausin hapo yengsa jong de hagilai sin ki bangile kendu ong yangi kini kintin pan i yanga kalat kalanti kumnu ngan yarap lepi dan nagaliang jongi ngilawan ra ikini ki documents nakimai ki state ki balat tholat ikinoi kai contract bantung kambiang de hadin balaya updiang ikini hakba sausin ke ji kendu jongi Chief Minister badan burom jongi ongba ngan sa examine tesar la arsnem menta ngila up ya ke examine ke jongpi menta ngi kwa ban yo no ya ke result lada ke result hadu menta pimpat ai ngibu ya ke ni por ba ngi ai por ya pi RTO ban ai result jangi lada pim ai result yang ngi hapo RTO ngimban se ban syong syak than biang sachisin amdai shu hamadal maki hanrai hayeng sa jongpi yawan ra lang bar ki khun ki kti ki bhayeng asam ki jongi ki bamar ki jingjin jar na ka jing penduk kam jongpi lare phila ban aija ngin syong hang tu la kanu sniro lare phim aija ngin syak than ka bomot bahaka shitarik ajong banai
Agos ngin sedang ya kajing ya ke jongi hayeng sa jong chief minister badon burom jongi namar ngilangia ya kajing ya keren ngila persyang ban thau kilat kilantin rai umdon so ai mentakas ngi wan si silong ro kadon kawe gadaw ngila yet appointment nadu ubnai November ban li kandu hakasin ka banyaw chief minister jongi teu pi jong uong yangi haubnai haubnai April ong ba umdon kamshu bandang ikandu chief minister namar chief minister lo rekran bat ke department ke education department ban solve problem jong pi te wot ngilalek haubnai me mani kandu yo sar ambrus ubdai secretary jong ke education hato kalong chicha nem kumta nakaliang jong haubnai me ong hoi kalong ka basisha te ngilaya up nadu mentala ar lai banai bakin khot ya keren yangi hanrai hadu menta umdon adak ban khot ya keren teman takas ngi ngilai mi biang chu sarambrus nakaliang jong ong shai kumne manga officer nganam la ban solve ka problem jong pi ladaki policy maker kinam pan ilat ilanti tenga ong shai lada pi pimla ladaki policy maker kimla ngimban seven mi madan ong kata ka syong human jong pi namangi im haka ari cincar paj ba ong konta te hagani ka por hapadeng kini arsnem kiba chief minister badon burom jongi examine ya ka problem se jongi an syet hu bai wei nei no hikai disable ibadai no hikai hapo molai teng government ep school ila khat no hakajing smosi hamadan malki la kerpat da kabayam syaka sarkar ban tholat ban yarab yaki yangi kino hikai kontrak ila khat no hakar phoitrik September arjar phoar balatat dan brom ya ar phoitrik September benai February arjar phoar but la ino shadin yaki lainut ki khon jong kajing khat ke jong kalong basung sen namar ba kadon kajing attention nado bala bekam ila kalon kensan haying but kumta ila khat no nang nenas la berthai tengah bu kene kajing keli ya ke sarkar MDA ke badan brom jongi khamtang chief minister badan brom phikwa bahadu kat nungut kino hikai kontrak kiba philawen kam ho benai January jong snam arjar arpho bakin dang khat yai khat nang nenas la berthai hakajing shisha katkum kajing tip jongi kadon ka kalak bentung kam kamtam yaki noi kai disable dan ikidon hakanu department ro hanrai nga haka education department amdan ka bukum kata idon saumut kinoi kai kontrak ki badon jingduna khotmat wai sarlu puston sangma na tura wai miss Adeline belalik no nangta miss Alves Rani but miss Arisha na po nongstone hato tangi kinila saumut phimla ban thau kila ngibu kane ka wei jingkli hato pisan syar ya ka state daga jingtip bru tu blaine pisan syar ka state daga jingtip ksut na ngabu kane ka jing kerpat ya ka sarkar wat hang sau ya ka jingtip lam jongi kinoi kai kontrak kade ka kamram jong phi ba phin penbai ki ya ki jirwat ki badon hapo jong ka state khamtam jongi kinoi kai kontrak lara phiai thangsau kumni kandon ka ka bama bat ka penlong yangi kinoi kai kontrak bangin ha ban sim da ka wai pat kalat lanti te kumta hakani ka por niai kerpat bat niai bu jing kerpat naga por cha ka por ka literacy rate hapo meglea ka hiar kinoi kai hapo no hapo state jongi na kajaka bagidan saungut menta ladan stang UAR ka enrollment joki khna kanang kiu te hato hakajaka jok saungut ladadon tang armut kinoi kai la nam ban ajing stan kuma school langdondai government LP school yang ala saweng UAI no hikai la retire sa stang armut menta ki khna kidon dagi pras
phau hadu chi spa ngot hato la nem ban bahaya ke jing nang jing start hapo ke jela ka jong hi but dei tang school jonga ki wei ki school ro ki mat ya kata ka ju ke jing nangta kabangas mo plan habange ke lai kendo yo chief minister kini ki snam ki baladap chief minister wong sai kum nei kamram jongi ka sarkar ban regularize ya kani ka post contract te balai benta phidang thung contract hapo ki school secondary bar ki school upper primary jong government pi ong yangi ban regularize nimla ban kiar hanrei menta hau benai mi ha school malangkona secondary school secondary government school phidang thung contract nang ta sheni show ayau noi kai upper primary shakini thain markhap chelong phidang thung contract ta to kam dei gi jingle chiliang khmat ingi kinoi kai contract kibra phila sha weng na du phila weng na du arjar phoi january tingi bu i gani gi jingkeli hakmat jong ka sarkar nang ta nakaliang jongi kinoi kai contract ngila percang ngila im kendoi jakpo khawla dung kura yangi mentala arsnem don napreng jongi kibla haban lek bela rengas mosan ayelade bakat kekerdan nong hikai dang lek belas ni hakajaka jong kiwei ngasngo bakane gamdei yakino hikai komta hakani ka por sa senpat shano phila penlut yakatulop jongi mentala arsnem ko kinong chinchar jongi hato pithit juti sandrulak ikhun jong pi ne pi penlech kani katulop ka jongi yo iya kini ki media ki media social media kini ki ar laisni buladam don kinong mi khmat ki ba penthit tulop yaki khun jong ki sandrulak tinga sose banyo iya kani bagadon ke jingne no siliang khmat le siliang khmat yangi kinoi kai kontra tang na ka banta ban panbiang yalade te tang kini ki ajing kerpa nakaliang jongi ibu syaka sarkar sa sinpan hapo RTO ibu ya por bapin ai result yangi lam kumta ngim banse ban like syaying jong chief minister kabor ka ai lar bisim ban penistom yangi ngim lai langi syak set ngim lai langi syak kemro ngim lai ngim sno ya kata namarnya ha ban mi madan bandawa ya laga jong ko hok te next kam dan nakaliang ki score jong sarkar NBA kini yo snowy kini ki jing pen snow ki jongi but next kam bakin le ai iron jing kan man ban nakaliang jong pin le ai na ka banta jongi khublai sibon ki don kat kom ka khubor ka bangi yo kalong ba ki don hadu menta kabanga khamtip shai ka dai po secondary governments higher secondary po school malangkona hau bnai mi dang thap contract nangta shani ngam school kateng school ngam da tip bah ki don ki pernai kai ki badang phone ya te ki ong ba hadu menta por primary ki dang don ki nai kai contract nangta sakawai ka bang nga kham smo khia shu hapo dadangiri ini de isa na po dadangiri hadu menta ki da ka contractual kadang continue hadu menta de yangi kinoi kiwei kai laweng nan adu arja arpho ka igani ato kamdai ke jingle chiliang don kpo tangki noi kai dadengiri apo no contractual apo dadengiri se ngir ngidon kaju ka kpo kaju jing dawa lar phimla ban regularize yangi ai contract yangi bar si jing ngim snoi ai tamba phim dai ban kni yo khuja jungi kata lar phi kni khuja jungi kakta iki khon jonga kakta yaki baheng asam jonga kajing suki pentrekam jonga state government jongi last dang ke MTET exam hawar jakat khandai tengile kai kumtu la kumba chis post nam tam don ki bale kai post nam don ki bale kai san riu nyau chis nam ars nam kumta te kam de ka fall jongi ngim pan renew ya kata contract jongi dai maki ki ba pha ai hadu post nam te hadin mentang ila over age ile MTET ngim la shu south place nam tang le ile MTET ngatrai ka sem jing ba ngala ban challenge ya kani ka wei
lar pibu yang i daka amtat balai ya ki legislator jong i pimbu daka eligibility test bu daka eligibility test ya kiru bakin snow thu hangne kin ka ktin ka ong wat nam pai yu thiat jong ki wei pai chwa yu thiat jong la de kata ka ga ba nga kwa ban ong namara yo itang i thiat jong i kino hikai kontrak na trai kambha tamba ya kita ki bal pasan ter hadu menta iki ba pas menta o yo kimpat thong kumno ki ong ba pila over 8 te ki ong kata ka ba pen yang ong pila over 8 kumno ngin thong kam ya bi te demaki hi ba penlong over 8 jing tang bandala pasru don ki ba syak ta kong ta